megalayapost.news. Kawai kalong kami nagsnong mau kerdam mentakas ngi kalami sakmat ban pensyai halor kajing keno orang ba snong ka mau kerdam bahap hakarat madang kerdam Hariboy district bala keno wawai bar jala ula penun kam bakla ya ka kerteng jong ka snong da ka ba ai kerteng ya ka office trikam ha ka kerteng jong ka snong klam de jingbet na ka dor bar snong henry gene kalong kami kalami sakmat ban pensyai pat ba bagate kajing keno jong orang ba snong kam de ka basisha ha ka bautei bar jala udai tang advisor jong ka snat trikam jong ka bala ai kerteng jingkerman farm tech agribusiness kuman pen kan mau ba jiban sius ramshan ubadai urang ba snong gasnong mau kerdam dangshan hakilat patai kubor ula keno bawai ubar jela belatip kerteng kum Samson Prakash ula penun kam baklai ke kerteng snong ha ke kerteng jong katei ke snat trikam bat menta ka sengipat kawai kalong kemi nagate ke ju snong belatip kerteng kum ke kongselin supai kalapen syai pat ba bagani ke jing keno kam dei setia ka basisha bat kalapen pau bagate ke snat trikam jong kang belai kerteng jingkermen kadai ke belalong trai damaka pat utei ubar jela udai tang advisor ke snat trikam bakala sedang ban pentrikam halor ki kamrep ki kamreang jongka habai crunch kilat pathai kubor ke kongselin supai kalau ong bagate ke jingkno orang ba snong persya ya kate ke snat trikam jongka kadai ke babakla sudah bat kate ke snat trikam jongka bala ai kerteng ke jingkermen kadai belalong trai pura damaka bat utei ubar jelau ditang advisor ubayarap ban pentelun lam ya ki kam ki jam jong kate ke snat trikam kum kalong kemi ke bala kam badai maka ke bala seng ya kane ke jingkermen baru kum ka trai jongka kam kala keno ba orang ba snong ula shulet don bor ha ka bakini baro kimi perthai ki dei tang na kadau ke jing muslia ban shim jubor ya ki jaka ki puta jongka klam de jingbit naka kum kata katra jaka hapo jong kate snong haba pan jing kershan ki pajba ka kong supai kala kerpa ki pra kan thai kasi bakin kershan lam ya ka da ka bakno borang ba snong la shim jubor ka jaka jongka ka bar lalik ban ujor ejahar ya advisor jongka bat ka balai kala pen shisha bawat ki pulit ru kim kershan ya ka wala da ka don hapdeng ka jingma ngadi kong selin supai basa ka syong ma kurdem right madan Hariboy district habang awan kumni ban penpau ba ngas ngutu bakadon ka jingma na kabanta jonga ban am takikun bat na kabanta ka jing kamay ka jonga Henry namar bangala du lupa shibun ki aka na kata daw ngamdon jing shifting shu ha kani kapor kum ka kantay kasi ka baklan nga kuwa ban ong ya baro ki para kantay kasi bangilong ki baklan ngimde bandu jingkermen kum kiriu kentei laningin shuyam no tang ladadon kum kini kibriu kibaklan bor kiba insol yangi kiba leben yangi ladangim ay lad yaki bakin shim ya kajaka putai jongi kumta ngakerpat yapi baro kipara kentei kasi bapin ya persya bapin kersyan lem yanga ban persya ya kum une ubreu ubawat ki pulit ru ki shekting kum kanong seng ya kanika kam jingkermen ngakwa ban pensya ya pi baro ki bayo sngow bat ki balayo sngow ya kanika kubor ba ubar jela upendon kam bakla ya ka address chino namar mga ngaday kanong seng ya kanika kam katray jong kanika kam batru katray shnong ngadi katray shnong kabalasa kabalasyong hamo kurdem kurang ba shnong mau kurdem badon burom u Samson Prakash ue Henry udei tang u advisor jonga banyarap kumnu ban penyat yaki kam jonga u klemwan shene ban le business hapo shnong jongpi uklemwan shani ban le sniw yano uklemwan shani ban shim ya kajaka jongno uklemwan ban penmong yano Henry ko para shnong mo kurdap in pide ban shifting ya urang ba shnong jongpi ujiban siyo ramsyon ubala ban shim ya kijaka kiputa jongpi kumba pilayo man bat pilayo i kanang ba pintip ikijing shisha baro ngakwa ban yathu ya pi baro kibas ngap hakani kapor hakilay benta kabaningkong ula shim jubor ya kajaka jonga kabaar ula IFIR ya u advisor jonga kabalay kipulit kim kersyan nga wat lada kilatip mga don hapdeng kajingma nado usnem arahajar khatsan uni urang ba shnong ula sedang ban penthut ya kajing kasem jongi ula sedang ban muslia ya kijaka kiputa jongi bat ula sedang penhe hi jaka jong u da ka ba wantung da ki shrub bat
ula ker da kisit na du ka jaka jungi nang ta ula shna surok pat ba na ka jaka junga klem kanu ka jing pan jing bit na ka try jaka lani klem kanu ka jing sniu klem kanu ka jing siu ten na kata kanala ka ba ula shna menta na kata ka surok ka ba ula shna menta ula pentu kita kinala baro artli kinala syapo ka jaka junga ula thung ye kini ki yo ni upos elektrik ru apo ka jaka jonga nang ta pade ula ra ka surok ka bade bandon hapo ula ra ka surok shajrong bat ula kan ro daki maurel ye kata ka surok ka bade ka lentia chapo ka pentor jonga tekat no ngadap da ka jing susi ka ba kraw ka ba ngasha le iben kumni ha uni orang ba shnong bat haka arpos bat haka kat pratrik jong ni upanay bladem te halor halor kata ka jing ya kren bang ya ba ni lepet aka khat pratari jong u ni upanay bladem te ni ya lepet halor jong kata ka jaka banga ong yu u ba balay pitep kinala shini chapo mo balay pira ikaning surok sa jorong balay pikir nang ta ong ba urkiben ya nga kata ka por bang ya lepet urkiben ya nga bar ong balay ba pimut mangan shim manga se ikaning jaka jong pi urkiben nga tenga ong yu ken nga ong yu ai no kata jaka jonga ka ba phishim ai no nga markum tahi ong nga kum no ong ba lada pidon kam bandrung sya ka jaka jong pi lada pidon kam bandrung sya po ka lengkha ka ba jong pi penpat ikini ki maurel te kunta na marbangi la don kam te ukun jonga ula le penpat kita ki maurel te hadin ke jing le penpat jongi haka arpho nyu talik jong mentau panai bladem ula khot samon ni ukun jonga ken da ula khot samon ni ukun te ula khot ha pedengka dor barba mo pedengka dor bar shnong ka bahe ula khot ula penle raj breu te ula kali ken yo ukun jonga ong ba bale me ule penpat ya ka utai umaurel te ukun jonga ong shwa bangan jubab kita ke jingkeli jong pi ong sha yanga bangan sha yanga shwa bangan keli ko we ke jingkeli pi te hakata kapor hi uhla walau pertama kita ki membar jong u ki ba ula thung ki ba ula bu ki la mut ban jam ya u ni ukun jong ha ta kapor ki la la ula puta hangta ki la bro te kumta khnang bangan pen smutu ya pi shu halor kata ngan ai ru bat ko audio ka ba kumno uni urang ba shnong sha pan kren ya ukun jong ha wat tang shi kentin ro te kini baro kide kita ki jubab na ke benta jong ketu ke video jong ketu ka news ke ba uni orang ba shnong ula pen sapriang keleng mo ula ai haki media ula pen sapriang keleng ka jubab jong kene ka long ba alor jong ketu ke video ba orang ba shnong makurdem jong ka mau kurdem video makurdem ba ula pen sapriang keleng kene gede ke jubab na ke benta kata ka news te ka FIR ke bangalalit ai hapo kipulit kadi kani kiklem kershan lem nga nalor bangalalit ay ya kani ka FIR to kublay shibon Megalayapost.news